Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertang Shimet nag-omroy constituency uba George Bilingdo habakren hakarin sa nilap election kelum kabalapalong da kasunjuk kisanshnong haliar lut ulakan tho jurya ka jing tuklar politik jong ka district council bat kariti sensyar da kabayu rot bat kelyang shipang ya kis im kisordar kilingdo bat kirang ba shnong uba George Bilingdo ulong balada ka district council kan chule politik kumni hakabaya dei bat ka jing thung ya kis im kisordar kilingdo bat kinong yalam shnong kari khasi kan chujat bat pau baka district council kadai ban buram ya kiriti ki dustur bat ka jingjiet jeng ki pat ba ya kirang ba shnong uloong baka ni ka jing tuklar jong ka district council kam deisho ka bathamai henry ka baja nadu ki executive committee barim terter hadu ki bamenta uloong ru ha ka bayade ba ka khando ka shiap ngilai I bun ba kinong shnong khamtam ha ka umroi constituency kila kala ki poiwir hala ka ri lejong bat shamjing e ban yo wat tang shinong rim ying khamtam ki long ying ki ba kamai marwei kum ki kenthei henry ka district council bat ka sarkar jilla kim shimla le aa halor ka ni ka benta ka baladan kam ban le aa la ka de na ka district council ni ka sarkar jilla uba George Bilingdo ula bu jingkeliru balai ka trading license jong ka district council kam tre kam satya hakum kini kilen shipai ki office ICAR NECAS NERI bat ki wede ki office jong ka sarkar kami halor ka yo kam yo jam ki khon samla ka than bat pan pau ba ka ni ka de baka district council na du balaseng ya ka house nem 6000 khandai spa sanpuar hadu kini kisngi kam shimla le aa bantuklar halor kani ka benta kabala longkum ka jing pen ban ben ya ki pat ba trai muluk uloong ru ha ka bayade bat ka kam thir ksai bat ka than jan ha ka ni ka than umroi kabala don da ki post nem na kalyang ka district council kam shimla le aa menta da ki post nem ka sarkar kam shimla phai khmat hadu kini kisngi da ka ba om dei tang ban I scheme henry la de ban thau da ki policy ne ki matrai kam ki ba paka panyada ya ki long keme ki ba kamai ki ba duk bat ki ba kerdu khnang bakin la ban ki shaprang bat penriu spa ya kariti ka dustur ten rai bat ka yo ka kot shu uba George Bilingdo ulapan pauru ya ka jing sosi ka bajur halor ka jing bamle aa ka district council ha ka bayade bat ka jing wan tuklar jong ki poi a shisni ha ka rilum khasi kabala jaru ha omrai constituency house nem 8000 apulai jong ka election MLA kaba ulaong ba omdei shu ki khasi ki barai job ni rairem yanu ban pelong unong mi khmat henrei ki de ki poi a ki barai bat kaba kham sosi thang shu ka de ka jingshim ka bu jong ki kinhun politic ban pendon kam ye ki poi a ban pen job ne penrem yanu ha kaba ulabu ya ka jingkli she a ka ja ka district council bat kita ki an ki kanun na ka banta ka jongi uba George Bilingdo ulabu ru ka jing maham balada omla bante la kam ya kini ki jing wan tuklar ki poi a ki baladon ya ka bor ban rai job ne ban rai rem ya ki nong mi khmat sha ka yeng dor bar thau an ba pher kum ki pat ba nong shnong ngi de ban yang rang ba nak banta ka constituency ban pen bha pat ya ki ni ki ki babu jingma ya ka jat ben riu jingwan junga syak ni kalumpung pani khun ya ka MDC ka long rangkat ki nongrim ki baskem kamtam habangai kum MLA brem jong ni constituency bang kam shibun ba KKA na kabenta ka konsensi ke jongi. Hamungi syong ha kasuki MLA ne MDC ke jigi kli kilong ki baper. Kamtam katkum kriti sensyar ke balabu negeri India. Hamungi yang na kabenta ka dis council ka kendo ke siap ka riti ke dustur ka bam ka repten rai ka kolsyor ke jongi ringkat ba ki jongi ki bangidon hapo konsensi na kabenta ka yo kam yo jam. Na kabenta ki klau ki batam na kabenta ki telong bat ki we ki bangidon kam ban ya ther ya thaim ber wanra ya ki ji tai ki baper hapo dis council bat shabar jong karu pumjo habang ape ya konsensi la jong ngai iru ya jing ket kle ji ki babun ba ki long yeng ha ba kum ki long kumi ki long kupa idon kata ka ji ang nur ban kentiu la jong ka jai ka kenja ka jong ki kur ki khar bat khamtam na kabenta ka temri boy ka brus ba hababun ba kilian na takdaw ngasko ba nadangala bano senyang kum MDC jong ni konsensi ila ba treshitom na kabenta ka laway jong pai ba bat khamtam na kabenta ka ni kadong thain ba ka jai ben rehi pro ko we kabli shibur kamat kabeningkong kabu kabangabu haladi kalong ba niladon kam ya ka we ka school ban ai jing hikai na kabenta kinong sen char shnong ki jong hagi ya lenti jonga hagi sansna
bat kham tam hagini arsnem ki ba ngam don shu akashukiru kabangiyo banyai hakaleng jogri khasi jentia ngai i bala don kam bagen bo ya ko wei ka school ai je kai banpen ko bor kham kerpang shu iki baro ginong senchar shnong ya kilong keme ya ki samla man kerpang eru ya ki samla bagin long ki bala khre bagin shipti kum ki nong elam jong ki shnong hadien hubun namar ki ang ki badan benta ki basertap ha ka bukut ka bu jing ginong senchar shnong lada ki mla ban ai jumut ile jong ki pai ba nong shong shnong bal kata di ka wei ka mat ka baning kong karep tenrai ka di ka baar ka ba ngaso bangin hap ban ya kren namar lengba kerti bat kendo bat kijing penon kam jong ginong rep ya ki polisi ba pentrai kam da ka sorka mentang ni haban pai karep tenrai namar kani mdei bangi kren tang kejala wat sepo ke United Nations su ngilai kren ni kani ha ka ba karep tenrai kan dei ka wei na kita ki mat ki pedon kam na ka mta jungi ban penklain menyada ya kani kijing kala ja kamariang ban penbet penbiang ya ka bam na ka benta ki duk isuk bat kham tam ban aibor ki nong rep ki jungi ha kijing lok emeli ki junga ngala ru ban kentiu ya raj amngar halum and weavers cooperative society ha ka ba menta kani kathirjan ka thanjan ba kathir sai ki jungi na kani ka dong kala kiu syadu ka nam ka burom jogri India pro koi irong dan kam ban pen klan nya kani naman ngalai i ba ko sarkar jela ha ki kniat snam ki bladep kam sim lala ban pai khmat na ka menta kani ka dong ka thang ki jungi bangi ong kalam mingi jogri bhoi bar koi ka bruspa ha ka bai de ba kathir sai bat ka thanjan iron kam ban nang pen kiu susu e ka bam ten rai ka jungi bat kani kanwan da ka bangi pen klan ba pen ko bor ya ki nong rep bat ki nong sen kam sen jam ha ni ka dong ka thain bang so ba kum ka dis council ni hab ban thau ki la tunti bangin la ban prak nanti pat sya ka sarkar jela na ka benta kini ki mat ki bodon ka pi ka jing don juga ha ki parti ki bo pher kala ailat engar bangun sotu ya ki nong ilam ki babun ki bodon ha ka jela kerpang ki nong rem trekam ki jongki na ka bentau pai ba ha ka UDP nilai persyang ban don dekat ka deru ka parti ki baseng ipa andai ha ki nong ilam ki la pai no da kumwe bat kim don syuk ta nong rem ka bo nong ilam bola seng labu ya ka parti baki ba la pnia ya ni ka parti la bun snem la da kim don syuk ta nong rem ngaso ba mga bakiyeng kesem ilai mino house nem arjar khatwe ha ka por ng don ha parti kongres ilai tristom na kamta ka parti kongres ndrei ka jitre lang jong ka kongres pa ka NPP bat khamtam ha bang ilai i ba menta kum ka parti kongres kla hiar bat kamyo syu ki jing jogi pai ba bala sa stang woi MLA ha ka assembly kani glalong ke ke ba punisha bakum ki pai ba kim monshu ya ka parti kongres ha ka parti TMC ilai tristom ndai bingi pet na ka seng ndai ha ba ka parti pat hadin jo result jong sem aja apulai kala penihar no le jong kalama hagni ka jela ka jungi ngiru hapok konsensi ngi bansi ban penihar no le jong kalama ndai ngi suwo ya ka parti TMC ka balamat kala ra ki mat ki jura ki jungi hadu ka yung dorbar parlimen na ka taban kentiu ya ka tin khasi bat garu hapo ka khnet ka bapra jong di yung dorbar o jong ka riti sensyar ndai kini baro kilong ki jia dinti bangan sotu ba kinong ilam ki bapher ki don lagi jong ki jing i bat ki seng san hima ki don lagi jong ki mat rekam ndai ngaju ong borobor habale kai ludu nang te na jela jinjar bang syanguj besen mengi kim ki pai ba dehang ni ba ko munang ilam jong ni konsensi ke jihikai ke mengiyo ni ki pai ba san senam kolong bangangan syania ki pai ba baki pai ba kan syania dehang ni ngiyang hakan urim lajong na ta kan konsensi ke bai pa jong ai la layai hak ni konsensi la lai pesan senam kenti ke jing ke jong i ta ke jing krasian ki pai ba menata damu wan pai biang sing ni lempung pat hakan urim lajong bangiyang nam tau pai ba jong konsensi krem na long kita ki syakri jong ki parti ndai long pat syakri jong ki pai ba kabukon san ni nga kalong banang ni syakmal ladang awan kum MDC jong pi kumang lai kran nadu ningkong por bang bat yang mai ningkong hak ni common platform kalong bai ba ngem dei ban ailat ya ka politics bahkan kata ya kalong snong ban snong bang kata kesensyar kada ngar baro ki dei ki khun ki hajar jong ka jela bi je ka jong ka politics I can could not marsendap kenyubun barok ngiyong lang kumju biang daladap kenyubun ndai ke besosi kalong pagidon ki kenun kidon kinong ilam ki bapen kela politics ar pesau kenta nadu ikam simet nadu ikam snong ikam jekilang salang rai bet da ka politics
Dehang ni kajikular kabangabu orang ba. Kalong bangi trei na kabenta ka bahamiat jong imlang salang klem dapat silang khamat bat khamtam mamdei ban ailat e ka politics bagan wan hak jinjit rang ba snong hak jin pen klem sem lane jin pen klem hima nagaliang jong i MDC menai laong baga jing ong jonga kalong bakla tang la poi ki komple andrei kai ka jing sisa kalong baki komplain la chuthau daki kenhun besya politics. Awan rak nang ni ki komplain. Kang ban penbor pat ya ki sim, bakin weng lani bakin thong ya ki rang basdong lani ki sorda lani ki sim. Am simdan kano. Mendan kata ka jing penbaik ke berhenti. Daki inquiry ki bolong pedeng ki bomlong pai khmat na no silang. Nilai i kum kita ki report ru Bangladesh Council simet ke khali bat simet ke pen kelem ya ke baki kilale ndai tangle council ke mentah kade ke history Bangladesh Council hi brokowe nalo ka por baseng Bangladesh Council snap syajar kena ispa santuang ngide bangken mau bagi pai ba kira lamayong habar Bangladesh Council maki si Bangladesh Council kawan penban ban tombor ya ka hok cungi kum ki pai ba baka bersosi kalong bangunan penbut penban ya kita ki besniu jaka banginte ya jong kilong snong man aibor hagur kom ke biang jong pai ba meneyong haga bede baka dis council gemla bentuklar ngaya ke cantonment area nomor bakamde ke schedule area hag jingkli ke bang kwa bunbo ni sya menei syong na petno ke jingkli kalong kakam krau kriti sensyar ne kakam krau kata kontemen lada kata kriti sensyar jungi lengba ka sik schedule kamla ban tap lang ya gri khasi jantia barakawe wengno kumi kita ke kebar lagi long penban tang ginong pendu kam pendu jam bar kinong penbuhai snong penban ni ki poye ki barai penban ya keluwi ke junga ke jungpi wat hadu collection Yumnan kami kum kita ke council bakum kita kian ki mamla penyadai ka hok ke jungi dehang ni bangsa yang sesisen melong pi ban trua biang khmat pai ba muntah sekumwem disipat menya khenrai kini ke nomor ngimla ban supet ngimla ban supet idon kam menyatai idon kam menyatir ban pen khenyon ru wat iki office ke badan hak sarkar India nag bentani ke kam meniang ngam ta hok urut pai meniang nam ta pai khasi lejong nam ta ini jai bendre ke badan hak jela ke jungi beper makan jadai ka hok ke jungki ni ha bedai baka jaka ka puta kum belong mentah ha ke jela brokowe kajige jungi hapo ka khasi hel si kelong ha ka ba kajitun syar jia ki jaka bat ka registration ki jaka ka haplang hapo kajing penya Bangladesh Council bat nakaliang joko sarkar jela kajaka ka khendo ka siap jungi ka hok long try bakar company ai joka ka dei Bangladesh Council hendai ban register pa kajaka ngi hable CDC tade hangni ka bahadu menta kimpalla bani penbai inujore kene berke ka baja sipo garu hills pan ka garu hills Bangladesh Council ka sim ya registration jaka hapo kajike klik ka jongka bala sisen bala register ba Bangladesh Council hapo garu hills tangatahi kalabait ka kam pimdan kam syu banle sipo DC jong gi district hapo garu hills pan register la ka jong kani kajiatai kelayat lebun po ndai namar ba kimla ban penbet ya kani ujen jar upai ba hamare na gawe katingkong syakwe tingkong bat ula lutsan ba lutsngi lut ya na kamta ban register jaka ban habamla ban penbiang ya registration jaka ka bujing e pat ya kalawe jong pai ba pan hangta babun nabar bamkot bor kim register jaka jongki kadon ru kajedi thit arsin laisin na kamta ini kita ki jungi ki bagi jui bat hakadong ripoi berpoi habede bagraj marwet isai MDC dalenyo ndek jing kli ki junga hapor bangayang hapo assembly kalong kalele iu ke council ya sarkar jela habede bat kene jing de lek jing aino uput usam siapa ka asam hangni NPP kailam yang sarkar jela bak NPP hiru kailam Bangladesh Council
Hendak yaki hima amsim lapai ngo. Yaki pot kisam ki joki amsim lapai ngor hakar kom ka babiang. Nakaliang jong chief minister wang kumno. Bangin pait tang yo boundary ngim kata. Ya kata ka jinglang try jong ka. Hendak si sini pa pelapan kala. Yau boundary yo podo sam kabumot kijaka jong rilong ki jongi kila rithor simit. Pendapat jakarai marwet kumbaglong. Ajurung kertap joki poyai mansim mi kini kijaka kalong keke kelas isai met adu kata-kata. Nah terkadang kondai kewe kemat kebang habira. Long bangidan don't come ban pendon come daki komiti kibak kerpang. Nagaliang jong council ban nagaliang jong DC. Bangin pay bina ya kurkom register joki jaka hapok raj marwet kiwe kirai dukum ju lada ki poyai kilalong penbantang kita kibawan song kulai ha kini kidong kita ki jongi. Te kermen bakini ke baru kantam kilo si mengisim di kerang basnong bat kita kibai siu kini baru kau ingin besar punya ni syong bagi komiti kibai ni syong punya slok bat kira kima mengelak berpengon dulu kini hakar kom bobiang dari jeng slok lang jeng kibai bat kira secar senong kibai Pak ke jumut jumpi nada pipoi di council halal pede kini ke trading license mo kidon kikam basan phone rufolak nyo folak bahkan ni ke ekstip tim pemerintah ba kharuki la len no ka isu be ka ai be trading license ini di kharban bar don du kharban bangalore na delhi ni wan trai be ni ICR kikam badang la mengi ban trai ru san phone rufolak la yo trading license de kemot ngim la su ban blok e kam tela dai bajot si poi hang tei la na em ban te la kam ku migini trading license ka jing persngo jumpi yang ni kedegewe kemat keba kongsan nam tajonga ban yeng na kementa kini ngamang lei kumba irang ba snong na po kemudian na po tanyo miam jungi setei po ngopung syai lapan pa kede nambar ngamat ikni kijing na takadaw nga sayang krang hang ne kumam disiru bangnya khun ikni kijing nambar haduk ni kiski mdon bakren la kementa kini mdon bakren rangim kran mangi munu ban kren na takadaw nga kerpa di pai ba bakin jit krang bangin la ban yang banyatai banyakun baka trading license ni menta ka de si sya bet na ka benta banyadai ka hok jongi king ki pa nyong song snong umdai ban su sya penan kam kertap hakin pai ki bayo man kini pun ban ki khiuja ki khon samla ki jongi beres kata jing ai trading license imat kelong pun ban kejing pen kamai yano re yano telada kini kejing pen kamai yano re yano ha ka bukot ka pendo kam pendo jam pen ban ya ki khon samla ki jongi kade kamram ki jonga ba jongpi kum ki pai ba bangin persya balada ngapoy this council lada ka council kam sngap ni don kam nyami pai ba ru halor kani lengkat bat kirang ba snong bat ki pai ba nong song snong ni pro kwe kablai sibu Namar Iwan hangne banong bein penne pensa ya kiriti ki dustur ya ka culture jongi ki pai ba nong song snong kamtam ha ka dong ka than ka raj jongi temen hagene arjar arpulai apsau mo kilapas ya kato kabil kabede bat ki hima ki rai kabanga ha kajing duna kajing pule ngam da tip ha henry ngasu yosngo mo ba ya ki rai jongi mo ya ki hima ki rai jongi sane khamtam ka rai yap ngar ki jongi ka bedon hapo jong sim rai yap ngar ha kilapan kala kum saki snat rai ha ka ba usim rai yap ngar lane ki sodar jong kine ki rai ki bahap hakine ki area jongi kim don borsu mo lapan hap yangi ha uleng do musai kata kadai kebangi kum kinong yap ngar ngi hap pan ya syai te ka bangakwa ban pensgau ya UMDC mo upadon benta ban pas ya kane ka ain kai kajing snau thu jong u ya kata kajing penek pensa ya ka riti dustur ka sensar ka kadar jong ki snong ki thau ki raj ki hima ki jongi te namar bangimio su ya kajuba teng su kwa ban bu ya kajing kerpan mo kum kajing keli ya iba George bolong ukan kandidat independen lada ijob piklene em ban penbha lani ban penkela lada la ban penkela ya kaneka an kenang ba kisnong jongi kiraj jongi kihima jongi kimbu ha kajing subuk mentala dangi kwa ban penskem tang iwe duler
ha ka jing sisa bangin lek tang hat nang yau lang ne ha po rakyat ngar mo kalau biang am te menta pat ladaki penon kam ya kani ka ak kamot ba kine kim don borsu ngi hapan lek syau lengdo jongka mau syai te kata ka dei ka jingkeli ke pengakwa banbu yau iba George namar ba une UMDC jungi ubadon benta ban pas ya kani ka an don syu hamenta Kemudian sibun biar saya sisin ya yang bu ini jikli badon kam. Dengan ini kinyat si don hi kiri orang ba jong ni kedong ketang ki jongi ki pau ya kini ki jing ahmad jonga. Bagalong basosi la dak state committee jong dis council but ken sarkar NPP kum bagalong hapo ka dis council lawan ra yakum kini ki ang ki baban ben. Bat ka ba penduk bor penban ni ki ra ki jongi. Namla bersoto syu balada keju hi kesentur ke ong ban klan ya ki dorbar sedang bat iginum sensar sedang ki ra ki ma uju pat ukulam pat wele pada ban pentron ya ke bor sensar ke bengiladan lupa nadu ki por bendai ke bangan le kelongkat ni ladang apoi sekatong ke meeting ke meningkong bengin pelong ke hang ne baik bengin lum ya porok kirai ke besyak kata nak nikaan ini teori tan bat kirai balarudan kita kijing duna ini lang dengkat berkian hapo jong dorbar bal sebar jong dorbar jong ke state committee jong dis council ban hangta ngelara ikni kimat kejura lada ke dis council kamla ban pendek penbiang ngin hab iki paiba ikum kini ki an ki ban ben jengi Imla ban aila bang no khulam uba kita ginong sensar ki penan kam holor jongi abai dehi ki paiba ki bejit iki kimla ban penan kam ki khulam bat kita ki an persya iki na terdang dan kam ki jeslok angkat bat borok ni ki an ki besyak kini ki hima ki rai ki besyak ta ban dari jeslok bat ki na ke ke bami na ta ki jeslok ni nyarai lang pat ban lek syak dis council menra hang dorbar bat syabar ko dorbar ru bani khun la ko benta ke jungki kata kalau ke jukular ke jonga la ko benta jupi kum ki raj bat kum ki pai pa ke boleh sibut